Pdiang sngewbha ïa phi baroh sha ka longïing ka jong U Trai. Kam pher ha kano ka jaka phi don, ngi ïeit ïa phi da ka jingïeit ka jong U Blei, bad ngi ngi don nangne na Revival Prayer Center ban shakri sha phi baroh u paidlang jong U Trai bad ki nongshong shnong ha ka ri ka nongbah, ka jylla ka jong ngi, bad to phin long kiba la kyrkhu ka jong U Blei. Ba kane ka jingkyrkhu ka jong U Trai ka long halor jong phi, katba phi ïaid ha ka lynti ka mon bad ka aiñ ka jong U Blei. Don ka jingkhot ka jong U Trai ha kane ka sngi mynta sha ka jingkylla kaba mut. Ka don ka jingkhot kaba kyrkieh ba ngin phai khmat sha U Blei. Ka don ka jingkhot ba ngin shakri ïa U Blei. Ka don ka jingkhot ba ngin pynkhreh ban ïashem bad U Trai. Ka don ka jingkhot ba ngin pynkhreh wat la ka dei ba ngin ïaid lyngba ka lawar dieng jong ka jingtynjuh kiba bun ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, namar ba ngi im ha ki sngi kiba khatduh. Kine kim dei ki sngi kumba ngi ju long baroh shi katta ha ka jingim. Ngin nang ïohi shibun ki jingkylla ha ka pyrthei, ki jingkylla kiban ksah ïa ka jingim ka jong nga bad phi, ki nongrim jong ka jingngeit. Hynrei kane ka dei ka por ka ïa ka aïom kaba U Blei u kwah ban pynïeng ïa nga bad phi namar ka burom ka jong u. Don ka jingkhot ka jong U Trai. Ka kyrteng jong ka khubor kaba nga don ban ïa bynta ha kane ka por ka long Uei uba kum U Trai. Nga sngewsih ïa ka kyrteng jong ka khubor, Uei uba kum U Trai. Who is like the Lord? Uei uba kum U Blei jong nga? Who is like the Lord my God? Nga pynshong nongrim na ki kitab jong u Mika, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 18 haduh 20. Uei uba long U Blei kat ma me, uba map ïa ka jingbymhok, bad uba ïaid lait ïa ka jingryngkang jong kita kiba sah ka jingïoh kynti jong u? Um bat ïa la ka jingbitar junom, namar u sngewbha ïa ha ka jingisynei. Un phai pat bad un isynei ïa ngi. Un ïuh ïa ka jingbymhok jong ngi hapoh ki sla jat jong u, bad mynbret ïa ki pop jong ki ha kaba jylliew ka duriaw. Men pyndep ïa ka jingshisha ha u Jakob, bad ïa ka jingisynei ha u Abraham, kumba me la smai ha ki kpa jong ngi naduh ki sngi mynbarim. Ka dkhot kaba 8, uei uba long U Blei kat ma me? Uei uba kum U Trai? Uei uba kum une U Blei jong ngi? Ngi don ïa U Blei uba khraw. Ngi don ïa U Blei uba phylla. Ngi don ïa U Blei uba don bor. U Blei jong ka jingïeit. U Blei jong ka jingmap. U Blei jong ka jingbishar kaba hok. Une U Blei u dang shong ha ka khet ban ai ka jingbishar kaba hok kaba beit ha ka pyrthei. Bad to ngin don ka jingïasnoh bad ka khet jong une U Blei, iba ai ka jingbishar kaba hok hapdeng ka pyrthei kaba bymhok, hapdeng ka pyrthei kaba bymman, hapdeng ka pyrthei kaba sniew kaba jirsih, hapdeng ka pyrthei kaba dap da ka jingshukor, hapdeng ka pyrthei kaba dap da ka jingriam, hapdeng ka pyrthei kaba dap da ka jingbanbor. U shakri jong U Blei u Mika, uba ka kyrteng ka jong u hi ka mut, Who is like the Lord? Uei uba kum U Trai? Nga sngewsih ba une u briew jong U Blei, ryngkat bad ka kyrteng jong u kaba don jingmut, bad ha kine ki hynñiew tylli ki lynnong ruh, u pyni uei shisha uba kum une U Blei. Ka kyrteng jong u Mika ka mut, Uei uba kum U Trai? U Mika u dei na ka shnong, u dei u nong Morash, kaba don kumba 20 mile shathie sepsngi na ka nongbah Jerusalem. Ba une u briew jong U Blei u la mih pyrthei ban sdang ïa ka jingshakri, ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei, ban long u nongrah khubor jong U Blei ha ka snem 742 BC. Bad ka por jong ka jingshakri ka jong u kan dei ha ka por ka jingsynshar jong ki syiem. La thoh ha kane ka kitab Mika lynnong banyngkong, dkhot banyngkong. Ka ktien U Trai kaba la wan ha u Mika u nong Morash, ha ki sngi u Jotham, u Ahaz bad u Hesekiah, ki syiem Judah, kaba u la ïohi shaphang ka Samaria bad ka Jerusalem. Ki snem jong ka jingshakri ka jong u ki dei ha ka por ka jingsynshar jong kine ki syiem. Kaba phi lah ban shem ïa ka jingsynshar ïa ki syiem ha ka kitab Ba Ar Syiem, lynnong kaba 15 haduh ka lynnong ba 20. Kitab Ba Ar Chronicle lynnong ba 26 haduh kaba 30. Bad ki shakri jong U Blei kiba ïa shakri por lang, ryngkat por lang bad une u briew jong U Blei u Mika, u dei u Isaïah bad u Hosaïa. Kine ki dei kiba don la ka jong ka shnong jong ki, kiba ïa shakri ryngkat ha kato ka por, na ki phang ki jaka kaba pher, ryngkat bad ki khubor kiba pher. Hynrei ka dei kajuh ka por ka aïom jong ka jingsynshar jong kine ki syiem. Bad une u shakri jong U Blei u Mika, ka jingthmu jong ka khubor ka jong u kaba u kren, ka mat pdeng jong ka khubor ka jong u, ka long ban maham ïa ki briew ha kato ka por ïa ka jingbishar ka jong U Blei kaban sa wan. Ban ai ïa ka jingmaham ïa ki briew ha kato ka por ïa ka jingbishar kaban sa wan, kaba don ha lynti ban wan. Ka jingbishar ïa ki briew. Ban maham ïa ka jingbishar kaba don ha pyrshah ki khmat jong ki. Bad ban tyrwa pat ïa ka jingmap ei sha ki briew kiba kylla kaba mut. Ha kine ki hynñiew tylli ki lynnong, une u shakri jong U Blei u Mika u wanrah ïa ka dur kaba shisha ka jong U Blei. Ha kine ki hynñiew tylli ki lynnong, une u shakri jong U Blei u Mika u wanrah ïa ka jinglong kaba shisha ka jong U Blei, ka dur kaba shisha ka jong U Blei. Ba kata ka dur kaba shisha ka jong U Blei, ba une U Blei ba don bor u isih ïa ka pop. Hynrei u ïeit ïa ki nongpop. U isih ïa ka pop. Hynrei u ïeit ïa ki nongpop. Une u briew jong U Blei u sdang pynsawa kumno? To sngew phi ki briew, ka dkhot ba 2. Phi baroh keiñ to shahshkor ko ka khyndew, bad baroh kiba don ha ka. Kynmaw ka khubor ka jong u ka leit shano? Ka leit sha Samaria, ka mut sha northern part jong ka ri Israel. Bad sha ka bynta kaba shathie sha Jerusalem, ka hima Judah. Bad ka dei ka khubor ka sawa ruh sha nga bad sha phi mynta. Une u briew jong U Blei u don ban pyni ruh sha nga bad sha phi mynta. Sha ka nongbah Shillong, sha ka jaitbynriew jong ngi, sha ki nongsynshar, sha ka jylla bad sha ka pyrthei, kaba lah ban sngewthuh ïa kane ka khubor. U don ban pyni ba une U Blei jong ngi, une U Blei ba don bor u isih ïa ka pop bad u ïeit ïa ki nongpop. Ha ki sngi kiba khatduh, ka pop kan jyllei, ka pop kan man bun, ka jingïeit jong kiba bun kan man khriat. To sngew namar kata phi ki briew, phi baroh keiñ shahshkor ko ka khyndew, bad baroh kiba don ha ka. Bad to U Trai U Blei un long u sakhi pyrshah ïa phi, ong U Trai, na la ka templ kaba khuid ka jong u. U Blei u don ha ka templ kaba khuid jong ka shong jong u. U ïohi na bneng sha pyrthei ïa ka jinglong jingman jong ki jaitbynriew baroh, ïa kaba dei sngap shahshkor ïa une U Trai. Na la ka templ kaba khuid ka jong u, naba ha khmih U Trai u wan mih noh na la ka jaka. Mynta kumne ruh une U Trai U Blei u wan mih noh na la ka jaka bad un wan hiar bad un ïuh halor ki jaka ba jrong jong ka khyndew. Une U Blei u wan hiar bad un ïuh halor ki jaka ba jrong ka khyndew. Te ki lum kin um noh hapoh jong u, bad ki them kin pdang kum kaba thing ha khmat ka ding, kum ki um ba la theh halor ka riat. Kane baroh ka long namar ka jingpalat u Jakob. Kane ka jingwan ka jong U Blei baroh ka dei namar ka jingpalat ka jong u Jakob bad namar ki pop ka ïing Israel. Kaei ka jingpalat u Jakob? Kam long ka Samaria? Bad kiei ki jaka jrong jong ka Judah? Kim long ka Jerusalem? Namar kata ngan pynlong ïa ka Samaria kum ka kynton ha lyngkha, kum ka khyndew ba la sboh, ba la sboh ïa ka briew waiñ. Bad ngan theh noh arsut ïa ki maw jong ka sha ka them, bad ngan pynpaw ïa ki nongrim jong ka bad ïa ki dur blei jong ka baroh yn ym pat lyngkot lyngkhai, bad ïa ki nong jong ka baroh yn thang na ka ding, bad ïa ki blei thaw jong ka baroh yn ai ban pynjot noh. Naba ka la lum ïa ki na ki nong jong ka nuti, bad sha ki nong jong ka nuti kin phai pat. Namar kane u ong une u briew jong U Blei, ngan ïam bad ngan lynñiar, ngan leit lymboit bad lyngkhuid, ngan pynlong ka jinglynñiar kum ka ksar bad ka jingïam sngewsih kum ki ostrich. Haba une u briew jong U Blei u ïohi ïa kane ka jingbishar ka jong U Blei, ïa ka jingwan ka jong U Blei ban bishar ïa ka jaitbynriew ka jong u, ïa ka ri jong u, ïa ka nongbah ka jong u, u ong, namar kane ngan ïam bad ngan lynñiar bad ngan leit lymboit bad lyngkhuid. Lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 1. Ko ki nongshong shnong ka ri ka jong ngi, haba nga shong ban pule ïa kane ka kitab jong u Mika, bad na kane ka ïit khmih jong ka ktien jong U Blei nga ïohi ïa ka jinglong jingman ka nongbah ka jylla ka ri ka jong ngi. Bad haba nga ïohi kane nga kwah ban wanrah ïa kane ka dur ba ngin ïohi U Blei uba donbor, uba isih ïa ka pop, hynrei u ïeit ïa ki nongpop. Ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 1. Kordit ïa kita kiba ïashet ïa ka jingsniew. Kordit ïa kita kiba shet ïa ka jingsniew bad ba thaw ïa ka jingbymman halor la ka jingthiah. Kiba ïashong ïasylla ïa ka jingsniew bad ki thaw ïa ka jingbymman halor la ka jingthiah. Bad haba ka la shai mynstep ki pyndep ïa kata, namar ba ka shong ha ka bor jong ki. Ha lyndet jong kata ka pyrda ka don ka jingkren, ka jingïasylla. Haba la shai mynstep ki pyndep ïa kata, namar ba ka shong ha ka bor jong ki. Ki don ha ka bor ka jinglah bad ki pyndonkam ïa ka bor ki iktiar. Ka dak ïong ha jrong kong ka jingkordit ïa kaba leh jubor ïa uba duk. Ki khwan ïa ki lyngkha bad ki knieh ïa ki, bad ïa ki ïing bad ki shim noh ïa ki, bad ki leh jubor ïa u briew bad ïa la ka ïing u briew, bad ka jingïoh kynti ki leh jubor, ki leh beiñ, ki leh bor, kiba don ha ka bor. Namar kata kumne u ong U Trai, ha khmih nga thaw ïa ka jingsniew pyrshah ïa kane ka ïing, naba phin ym ïoh pynkynriah ha la ki ryndang, ïa la ki ryndang, lymne phin ym ïaid sarong, naba ka long ka por kaba sniew. Ka dei ka por kaba sniew. Ka dei shisha ka por kaba sniew, kaba jia jingkyrsiew ïa nga bha ka long. Khie jong kaba ïohthiah ne miet kaba ïap, U Khrist un pynshai ïa me. Khmih bha kumno phi ïaid, ym kum ki bymstad hynrei kum kiba stad. Naba kine ki sngi ki long kiba sniew. Namar kata wat long phi kiba bieit hynrei kiba shemphang. Kaei ka mon ka jong U Trai? Hapdeng kine ki sngi kiba sniew, ngi dei ban tip kaei ka mon ka jong U Blei. Na ka bynta jong nga bad shim ïa ka kabu, shim ïa ka lad jong kine ki por kiba sniew. Ban im na ka bynta jong U Trai, ban lap ïa ka mon ka jong U Blei, ban pyndep ïa ka mon ka jong U Trai. Don shibun ban pule ïa ki pop bad ka jingbymman kiba don ha ka nongbah Jerusalem, ha ka ri Juda, ka nongbah Samaria, jong ka ri Israel, kaba une u briew jong U Blei u ïohi. Ka don ka jingshukor, ka don ka jingleh jubor, ka don ka jingarsap, ka don ka jingbymhok, ka don ka jinglute, ka don ka jingshukor, ka don ka jingpynïap. Bad kiwei pat ki pop kaba ngam don por ban pule. Ngan pule katto katne ki dkhot. Lynnong ba 2. Nga la pule mynne dkhot ba 2, ka lynnong ba 2 ka dkhot kaba 8 ba ka ong kumne. Hynrei mynhynnin u paidbah jong nga u la ïeng kum u nongshun. Phi law noh ïa ka barandi na ka jaiñkup, na kita kiba ïaid lait ha kaba suk kum ki bym kwah ïa ka thma, ki lute kaba mut. Ka dkhot ba 9. Ïa ki kynthei jong u paidbah jong nga phi beh noh na ki ïing ba sngewbha jong ki. La beh beiñ ïa ki kynthei. Na ki khunriat jong ki phi shim duh ïa ka burom jong nga. Dkhot 10. Lada u briew ba ïaid ha ka mynsiem ka jingshukor u lamler u ong, ngan ïathuhlypa ha me ïa ka waiñ bad ka ïat eh. Uta kein u wan long nongïathuhlypa ïa une u paidbah. Ka don ka jingshukor. Nangta ka lynnong ba 6 ka dkhot kaba 12. Ka ong ka ktien jong U Blei, Naba kita kiba riewspah jong ka ki dap da ka jingleh jubor. Kiba riewspah ki dap da ka jingleh jubor, ki leh bor ïa ki duk ki suk. Bad kita kiba shong ha ka ki ïakren ïa kaba lamler. Bad kita kiba shong ha ka ki la kren ïa ka lamler, ki heh spah. Ki ïakren ïa ka lamler ba u thylliej jong ki u long uba shukor. Ha ka shyntur jong ki kren ïa ka thok ka lamler ka shukor. Ym don shuh ka jingshisha. Ïit tynjuh, te ngin ïit tynjuh ha ka ri ka nongbah ka jylla ka jong ngi. Hato ngi kren ne em ïa ka jingshisha? Hato ngi im ne em ha ka nongrim jong ka jingshisha? To ngin peit ka lynnong kaba 7. Ka jingsniew ha ka longbriew manbriew ha Israel. Ka don ka jingsniew ha ka akor longbriew manbriew ha ri Israel. Lynnong ba 7, dkhot ba nyngkong ter ter. Kordit ïa nga, ong une u nongïathuhlypa Mika. Kordit ïa nga. Naba nga long kum haba ki la lum ïa ki soh lyiur. Kum ki soh khyrdong jong ka bri soh waiñ. Ym don ki rynjup ban bam. Ka mynsiem jong nga ka thrang ïa u soh dymbur ba la ïeh nyngkong. Ka imlang sahlang long kumba la lum ïa ki soh lyiur. Ki rynjup ban bam hynrei ym don soh ban bam. Ki soh kiba la pyut suda. Ka mynsiem jong nga ka thrang ïa u soh dymbur ba la ïeh nyngkong. Hynrei ym long bam. Mutdur ka imlang sahlang ki briew kaba ym don shuh uba bha. Ym don shuh uba ngin ïoh jingmyntoi, kaba ngin ïoh jingmyntoi. Kordit ïa nga, u ong une u Mika. To ngin peit ïa ka imlang sahlang jong ka nongbah jong ngi. Hato dang don ki soh bha? Hato dang don ki soh bang soh thiang? Hato dang don ki briew kiba ngin ïoh jingkyrkhu? Ne ngi la ïa peit matdong iwei ïa iwei pat? Mynne ngi pule u Mika lynnong ba 2 kaba nyngkong. Kordit ïa kita kiba siat ïa ka jingsniew, kiba thaw ïa ka jingbymman halor la ka jingthiah. Bad haba la shai mynsiem ki pyndep ïa kata namar ka shong ha ka bor jong ki. Katkum kane ka plan jong ki briew ha ka por u Mika, ki pyndep namar ki don ïa ka bor. Ïa ki kam sniew bymman ha ka pyrthei jong ngi. Sha lyndet kaba ngim lah ban ïohi ka don ka jingïasylla kaba sniew, kaba bun u paidbah, bun balang um tip. Ba ka jingthmu jong kane ka long ban pynïashrut, ban pynïakynad, ban wanrah jingeh jingjynjar ha ka pyrthei. Mynta ngim ïashaniah shuh iwei iwei. Ngi la sheptieng iwei iwei. Ngi la ïakynnoh iwei ïa iwei. Ngi la ïapeit khmat iwei ïa iwei. Shano shuh kata ka akor long briew man briew? Shano shuh kata ka jingburom iwei iwei pat? Ngi la sheptieng ïa kaba ngim dei ban sheptieng. Ngi la khawieit. Ngi la sheptieng. Hangno shuh ka jingshaniah ka jong ngi ha U Trai? U Mika u ong, nga thrang ïa u sohdymbur ba la ih. Nga thrang ïa ki briew babha ban ïakynduh. Ngam shem, ka dkhot ba 2. Ki babha ki la duh noh na ka khyndew. Ym don uba hok hapdeng ki briew. Baroh ki ap thap ïa ka snam. Baroh ki ap thap ïa ka snam, ki ap ban pynïap. Ki ïa beh mrad uwei uwei baroh ïa la u para da ka jar. Don ka jingïabeh mrad mynta. Ha ka ri, ha ka nongbah, ha ka jylla, ka pyrthei, ka don ka jingïabeh mrad. Nga sngew sheptieng ba ki sngi kiba wan kan don ka jingshah beh mrad kaba kham shyrkhei. Ki kti jong ki ki ha kaba sniew ïa kaban leh biang, biang ïa kaba sniew. U syiem u pan ka jingdawa. U nongbishar u kloi ban bamsap. Uba khraw batri u kren ïa ka bymman. Hato ngi kren ïa ka jingshisha? Kumne ki ïathaiñ lang ïa ka. Ka don ka network of conspiracy. Ka don ka jingïathaiñ jar lang. Kumne Kumne ki ïathain lang, nga kren ïa ka por jong u Mika. Na ka ïit khmih jong ka ktien jong U Blei, te ngin peit ha ka ri ka nongbah ka jylla, te ka ri India ba ïar ka pyrthei. Don ne em ka jingïathain jar lang? U babha eh na ki u long kum u dieng siah. U babha eh u briew ka por u Mika, u long kum u dieng siah thar. Don ka jingthar. U bahok eh u kham sniew ban ïa ka jingker speh, ka jingker kaba dung kaba nep. Ka sngi ki nongap phira jong me, ka jingwan khmih jong me keiñ ka la wan. Mynta te kan long ka jinglyngngoh ha ki. Ai jingmaham U Blei lyngba u Mika. Wat shaniah phi ha u lok. Wat shaniah phi ha u lok. U paralok ruh kaba mut um dei shuh u babha. U dei uba shet kylla ha ka por u Mika. Hato mynta ka ri jong ka nongbah ka pyrthei, hato ngi dang ïa shaniah paralok ba ha ïing ha sem marjar marpa? Nangta maham shuh shuh U Blei lyngba u Mika, wat buh ïa la ka jingshaniah ha u nongïalam. Wat buh ïa ka jingshaniah ha u nongïalam. Hato ngi dang shaniah ïa ki nongïalam? Ne ki nongïalam ki la ïalam bakla? Khang ïa ka jingkhang ka shyntur jong me na kaba thiah ka shadem jong me. Naba u khun u pynjah burom ïa la u kpa. Ka khun ka ïeng ïaleh pyrshah ïa la ka kmie. Ka pyrsa kurim ïa la ka kiaw kurim. Bad ki nongshun u briew ki long kiba dei na ïing jong u hi mynta. Don ka jingpeit khmat ha ïing. Don ka jingmane shaniah. Don ka jingshun. Don ka jingtrai sniew. La pharia ïa ki rympei ïing. La pharia ïa ka balang. Ka thymmei ka wan na u Soitan. U kwah ban pynjot ïa ka pyrthei. Ka jinglong haba shim kyllum lang ïa ka por jong u Mika. Naduh ka lynnong kaba nyngkong ter ter haduh ka hynñiew, u Mika u lum lang ïa ka jinglong kaba u la ïohi ha ka por ka jong u. U Mika na ka shnong ka jong u, u mih ban kren ïa ka ktien ka jong U Trai. Ka khubor jong u Mika ka ïadei por bad ngi. Ka dkhot kaba lai jong lynnong 7 biang, ki kti jong ki ki long ha kaba sniew kaban leh biang biang ïa ka. U syiem u pan u nongbishar u koit bad bamsap. U bakhraw batri u kren ïa ka bymman ha la ka mynsiem. Kumne ki ïathaiñ lang ïa ka. Ka don ka wep, ka don ka jar kaba la pynap ha ka pyrthei. Kaba la ïathaiñ jar lang, ba la ïatrei lang sha ka jingthmu kaba sniew. Ngan leh kumno? Ainguh ïa U Blei ba u Mika ka kyrteng ka jong u ka long, Who is like the Lord? Iwei uba kum U Blei? Ha pyrthei ym don jaka shuh. Hynrei nga don ïa une U Blei jong nga. Uei uba kum une U Blei jong nga, uba shong ha ka khet, uba peit ïa kane ka pyrthei? I dei u syiem, u dei u nongbishar, i dei u khlieh nongsynshar, i dei u Trai jong ka bneng, i dei u Trai jong ka khyndew. Ki para bangeit, ki shakri jong U Blei, ki nongshong shnong, ka ri, ka nongbah, ka jylla ka jong ngi, lane ka pyrthei kaba ïohsngew ïa kane ka khubor kaba nga kren. Don ka jingïathaiñ jar, don ka jingïathaiñ lang ha ka jingtreikam ha ka pyrthei. Ka jar kaba la pynap, ka snor kaba la pynap ban pynngat ïa ki briew baroh sha ka jingriam kaba sniew. Kumno ngin leh? Ngin ïa peit na kaei kaba u Mika u ong kumno ngan leh. Ym long shuh naduh na ïing haduh ka imlang sahlang, ka synshar khadar, ka shakri Blei, ka niam, ki prophet, ki nongïathuhlypa, ki nongïalam. Ym long shuh. Kumno ngin leh? Kaba nyngkong ngin peit. Uei uba kum U Blei? Ngi don U Blei jong ngi. Ngan leh kumno, u ong u Mika, dkhot ka lynnong 7 dkhot 7. Nga te ngan ap khmih ha U Trai, kaba nyngkong. Ngan leh kumno? Nga te ngan ap khmih ha U Trai, ong u Mika. Nga te ngan ap khmih ha U Trai. Ngan ap khmih ïa U Blei ka jingpynim jong nga. U Blei jong nga un sngap ïa nga, un sngap ïa ka jingeh jong nga, un sngap ïa ka jingjynjar jong nga. Mynta ka pyrthei ka don ka global push. Ka jingpynbor ha ka pyrthei, wat la ka pyrthei ka baroh ki ym pynbor ha ki kam ka jam, la pynbor ba ngin leh ïa kaei kaba ngim kwah ban leh. Ka don ka jingïam, ka jingud, ka jinglynñiar jong ki briew ka pyrthei. Tang sha U Trai, lynñiar sha U Blei, ïam sha U Blei. Ïa U Blei u dang don ha ka khet. Ïa u dei u Kpa jong ki khunswet, ïa u nongbishar jong ki riewkynthei. U long hajan jong kiba pait dohnud. U long hajan jong kiba la shah ñiewbeiñ, kiba la shah kyntait, kiba la shah banbor, kiba la shah byrngem byrsit. Nga te ngan ap khmih ïa U Trai, ngan ap ha U Blei. Ka jingpynim jong nga, U Blei jong nga un sngap. Trai, don ki lanot jong kane ka jingeh ha ka pyrthei, ki bym don lad ïarap. Don ka, A Blei, ka jingshah banbeiñ, don ka jingshah khñiot, don ka jingshah peit khmat, don ka jingbeh mrad ïa ka jingim jong ki. Don ka jingthmu ban knieh noh ïa ka pliang ja jong ki, Pa. Nga duwai ha ka kyrteng U Jisu Khrist, me dei u nongbishar uba hok. Ïeng ko Trai ban bishar, ban peit ïa ka khia ka shon, ka jingjynjar jong ki briew, ïa ka ri ka nongbah, ïa ka pyrthei ko Pa, kiba ap ha me ko Pa, ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Ngin leh kumno hapdeng jong kaba kum kane ka por? Ap ha U Trai, ap ha U Blei, ap shah slem ruh ha U Trai. Wait upon the Lord. Ha ka jingduwai, ka jingshah jingit. Kaba nyngkong u Mika u ong ngan ap ha U Trai. Kaba ar u ong ngan ïeng joit. Ngan ïeng joit, ka dkhot kaba 8. Wat leh risa pyrshah ïa nga ko nongshun jong nga. Wat leh risa pyrshah ïa nga ko nongshun jong nga. Haba nga kyllon ngan ïeng. Haba nga kyllon ngan ïeng. Haba nga shong ha ka jingdum, U Trai un long ka jingshai ïa nga. Haba nga kyllon ngan ïeng biang. Wat leh risa na kata ka daw ko ki nongshun jong nga. Ngan ïeng ha ka bor ka jingkhlaiñ ka jong U Trai. Ngan ïeng ha ka jingaiei ka jong U Trai. Uta uba ïeng, ai jingmaham u Paul, to un sumar ïoh ba u kyllon. Hato ngi lah ne em ban ïeng haduh kaba kut? U Mika u ong haba nga kyllon, kaba mut don ki por u la kyllon te, u lah ban ïeng biang. Namar u don ka jingkut jingmut ba ngan ïeng biang. Proverb lynnong ba 24, ka dkhot kaba 10 bad 16. Lada men thait ïan ha ka sngi ka jingjynjar, ka bor jong me ka long kaba rit. Yn tynjuh ïa ka jingkhlaiñ jong nga bad phi, ka dei ha ki por jong ka jingeh bad ka jingjynjar. Lada men thait ïan ha ka sngi ka jingjynjar, ka bor jong me ka long kaba rit. Nangta Proverb jong kajuh ka lynnong, dkhot ba 16. Naba hynñiew sien u hap u bahok, te u ïeng pat. Hynñiew sien u hap u bahok, un ïeng pat. Hynrei ïa u bymman la pynkyllon da ka jingjynjar. Ki bymman kin kyllon da ka jingjynjar. Ka Jingroi Salm, ka lynnong kaba 37, ka dkhot 24. To ngin pule dkhot 23, 24. Ïa ka jingïaid u briew la pynskhem da U Trai, bad u sngewbha ha ka lynti ka jong u. La u hap ruh, yn ym don, yn ym pynkyllon khot ïa u. Naba U Trai u kyrshan ïa u da la ka kti. La u hap ruh, yn ym pynkyllon ïa u. Naba U Trai u kyrshan ïa u. U Trai un kyrshan ïa ka jait lynti ka jong nga bad jong phi, ba ngi lah ban ïeng, ba ngi lah ban ïaid shaphrang, ba ngi lah ban poi sha ka thong, ban pyndep ïa ka jingkhot bad ka jingthmu ka jong U Blei ha kine ki sngi kiba khatduh. Wat man thait para bangeit, kum u Mika. Ngan neh kumno hapdeng ka imlang sahlang kaba la pyut sniew? Nga te ngan ap ha U Trai, ong u Mika. Kaba ar, ngan ïeng pat haba nga kyllon. Don briew phi la thait, phi la lwait, phi la kyllon. U Blei un pynïeng biang ïa phi, don ka jingkutmut ban ïeng. Kaba lai, ngan leh kumno shuh shuh, ong u Mika. Ngan aiti ha U Blei, ong u Mika. Ngan aiti ha U Blei, nga buh ha ka kyntien jong nga, dkhot ba khyndai. Ngan shah ïa ka jingbitar U Trai. Ngan shah ïa ka jingbitar U Trai. U Mika u ngat lang ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Namar u la ïadei kam ïadei jam, u la ïakhleh lang ïa ki briew kiba sniew. Um lah lait shuh ka ktien ka bniat, ïa ki kam ki jam la ïatyngkhuh. U ong, ngan shah ïa ka jingbitar U Trai. Namar nga la leh pop ïa u. Tad ynda un ïasaid ïa ka kam ka jong nga, ba un leh ïa ka jingbishar na ka bynta jong nga, un pynmih noh ïa nga sha bashai. Te ngan ïohi ïa ka hok ka jong u. Kaba lai, u Mika u ong, ngan aiti ïa ka jingpynbeit ka jong U Trai. Ngan aiti ïa ka jingsneng, ka jingpynbeit, ka discipline ka jong U Trai ïa ka jingim ka jong nga, namar nga la leh pop. Ngan aiti sha U Blei, ngan kylla kaba mut. Tad ynda ngan ïohi ïa ka hok. Till I see righteousness. U Blei un bishar hok ïa ka case ka jong nga. U Blei un bishar hok ïa ka jingeh, ka jingjynjar ka jong nga. Namar nga don ha kane ka por kaba eh. Ka sngi ban wan shakhmat, kin don kiban shah kthong ha ki bor jong ka aiñ lehse. Yn kheiñ ïa ki kum ki outlaw, ki nongpynkheiñ aiñ. Don ki bym lah afford ban wad nongïasaid aiñ. U Mika um don, um lah afford na ka bynta ban pynïasaid ka case jong u. U ong, ngan aiti sha U Trai. Tad ynda un ïasaid ïa ka kam jong nga, don ïa u advocate jong nga, nga don ïa u nongïasaid jong nga, nga don ïa U Blei jong nga, ïa u nongbishar bahok. Un leh ïa ka jingbishar na ka bynta jong nga. Un pynmih noh ïa nga sha bashai. Ngan ïohi ka hok. U Jeremiah u shah beh kthong ha ki para ri, para doh, para snam, ha ki nongïalam niam, ha ki nongsynshar. Ka don ka khep ba u Jeremiah ki la thmu pynïap ïa u bun sien. Kawei ka sien ki la bret ïa u sha ka thliew. Ki la bret sha ka thliew da ka jingthmu ban pynïap. Sa pule ka lynnong ba 38 jong ka kitab Jeremiah. Ngan pule Jeremiah 37 ka dkhot 21. Te u Sedekiah syiem u la hukum ba ki la set ïa u Jeremiah ha ka phyllaw jong ki nongap phira, ba ki la ai ïa u man la ka sngi wei u kpu na ka lynti bah ki nongshet kpu, haduh ba u kpu baroh ha kata ka shnong la lut, ka don ka nemsniew. U Jeremiah u briew jong U Blei u shah set along, shah set ha ka phyllaw jong ki nongap phira, ba ki la ai ïa u man la ka sngi uwei u kpu. U Jeremiah shi sngi u ïoh bam tang uwei u kpu. Ïoh ruh na ka lynti bah ki nongshet kpu. Ym dei na bakery, na lynti bah, haduh ba u kpu baroh ha kata ka shnong la lut. Hadien kata la bret ïa u Jeremiah sha ka byndi pohkhrum. La bret ïa u sha kata ka byndi pohkhrum kaba ktieh, kaba ym don um. Ngim tip lut kaei kaba jia ïa u Jeremiah shapoh kata ka byndi pohkhrum bym don um. Hynrei ngi ïohi ka jingrwai sngewsynei, u ïathuh u Jeremiah. U ïathuh u Jeremiah kumne, lynnong ba 3, ka dkhot kaba 52 ter ter: Kiba shun ïa nga khlem daw ki la beh mrad eh ïa nga kum ïa ka sim. U Jeremiah ruh u shah beh mrad. Kiba shun ïa nga khlem daw ki la beh mrad eh ïa nga kumba beh ïa ka sim. Ki la ot ïa ka jingim jong nga ha ka thliew. La ot ïa ka jingim ha ka thliew. Ki la shat ïa ka maw halor jong nga. U la shah kawang da ka maw ha ka thliew. Ki um ki la tyllep ïa ka khlieh jong nga. La tap sha ka um, nga la ong, la ot noh ïa nga, nga la ïap. Hangta ha thliew nga la khot kyrpad ïa ka kyrteng jong me, A Trai. Na ka thliew ba jylliew tam me la ïohsngew ïa ka ktien jong nga. Wat buhrieh ïa la ka shkor na ka jingud jong nga, na ka jinglynñiar jong nga. Me la wan kham hajan na ka sngi kaba nga la khot kyrpad ïa me. Haba u khot kyrpad na kata ka thliew, U Trai u wan hajan. Ba u ïohsngew ka sur U Trai u ong, me la ong wat sheptieng. Kata kawei ka sur na U Trai ka pynkylla ïa u Jeremiah. Jeremiah, Wat sheptieng. A Trai, me la ïasaid ïa ki kam ka mynsiem jong nga. Me la ïasaid ma me. U dei u advocate nongïasaid. Me la pynim ïa ka mynsiem jong nga. A Trai, me la ïohi ïa ka jingleh bymhok ïa nga. To bishar ma me ïa ka kam jong nga. Plead my case. Plead my case, Lord. Bishar ma me ïa ka kam jong nga. Katba u Jeremiah u dang duwai na kata ka thliew, ka network jong U Blei ka dei ka bym ju dkut ban treikam. Ka poi sha U Blei, u ïohi u Ebed-Melek, sa pule 38 Jeremiah. Ebed-Melek u la ïarah khubor ïa u syiem. U syiem u phah Ebed-Melek ban ïa ban pyllait ïa u Jeremiah. Katba u Jeremiah u dang duwai, u connect bad ka khet jong U Blei. U ïohsngew ka sur na U Blei, wat sheptieng, ngan leh la ka jong ka kam. Ebed-Melek u ïohi u briew ba na Ethiopia, u la ïathuh sha u syiem. U syiem u phah pyllait ba u Jeremiah u lait. Nangne u syiem Sedekiah hadien kata u wad jingmut na u Jeremiah. Hapdeng ka saw ka sien ka jia, kumno ngan leh? Kan don ka por nangne shaphrang shakhmat kaba kan don ka jingjah lynti, ka jingkma. Bad ha kata ka por ki briew jong U Blei kin dei kiba donkam ha kata ka por. Pynkhreh ko ka balang. U Sedekiah hadien u la pyllait ïa u Jeremiah, u wan kylli jingmut jar jar na u Jeremiah. Kumno ngan leh ki briew jong U Trai? Ki briew ko ban pyndonkam ïa nga, phi dei ka sngi kaba khatduh. Haleluya, Trai, nga ainguh. Pynïeng ïa ki briew jong me hapdeng ka por kaba eh ko Trai. Pynïeng ki shakri kaba radbah ko Trai. Blei jong nga, pynïeng ki briew jong me ko Pa. Ha kane ka sngi kaba khatduh, haleluya. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist. U Paul u la shah beh kthong. Sa pule Kam Apostol lynnong ba 20 shaduh ba kut, u shah beh kthong, shah pynap jar. Ha ka network jong ka jingtreilang ki nongïalam niam. Ha kawei ka sngi ki nongïalam niam ki la rah ba u pleader ban mudui ïa u Paul. Ha kawei ka jaka, hynrei jia ïa u Paul da ka jingstad tip aiñ Jiw bad ka jingstad Blei, kaba ïoh la pyllait im ïa u na kiba bun ki jingma jingmynsaw. Bad u Paul u ïathuh hapdeng ka jingshah mudui jong u kiba bun ki jaka, ka jingshah kem shah sympat, u ong kumne ka shithi jong u sha Timothy. Shithi kaba 2 Timothy lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 16 u ong, ha kata ka jingïasaid da, ka jingïasaid ban ïada ka mut, nyngkong jong nga ym don mano mano ba la ïarap ïa nga. Ym don mano mano ba ïarap, nga sah marwei ka jingshah bishar. Hynrei baroh ki la ïeh noh ïa nga. Wat ai ban ñiew ïa kata ha ki. Hynrei U Trai u la ïeng hajan jong nga. U Trai u la ïeng hajan jong nga. Bad u la ai bor ïa nga. Khnang ba da nga yn ïoh pyndep biang ïa ka jingïalap ha ki Jentil baroh ban ïoh, ba kin ïohsngew. Te la pyllait ïa nga na ka shyntur u sing. Ka shyntur jong ka jingma ka jingeh. La pyllait na ka jingïap ka mut. Bad U Trai un pyllait ïa nga na ka jingleh basniew baroh. Ba un ri pynim ïa nga sha kata ka hima jong u kaba ha bneng. Ha uba tyllong ka burom sha ki bymjukut bymjukut. U Mika u ong, nga te ngan aiti lade ha U Trai. U Trai un ïasaid ïa ka kam ka jong nga. To ngin ap ha U Trai kum u Mika. To ngin ïeng haba ngi kyllon. Bad to ngin aiti ha U Trai. U Mika u ong shuh shuh. Shuwa ba ngin poi sha kaba kut, ka dkhot ba 16 lynnong 7. Ki jaitbynriew kin ïohi bad kin lehraiñ ïa ka bor jong ki baroh. Ki jaitbynriew kin ïohi bad kin lehraiñ ïa ka bor jong ki baroh. Bad kin buh ïa la ka kti ha ka shyntur jong ki. Ki shkor jong ki kin ïa kyllut, kin kyllut. Kin jliah ïa ka dewmet kum u bseiñ. Kine kiba la ïathan jar lang kan poi kaba kut jong ki. Kin lehraiñ ïa ka bor jong ki, ka bor jong ki ka long limit. Ka bor jong U Blei ka long unlimited. Kam don jingkut. Kin buh ïa la ka kti ha ka shyntur jong ki, ki shkor jong ki kin kyllut. Kin jliah ïa ka dewmet kum u bseiñ. Kum kiei kiei kiba par ha ka khyndew kin wan da kaba khynñiuh eh. Na la ki jaka rieh kin wan da kaba sheptieng ïa U Trai U Blei jong ki. Bad kin kyiuh namar jong pha. Uei uba long U Blei kat ma me? Who is like the Lord? Uba map ïa ka jingbymhok, uba ïaid lait ïa ka jingryngkang jong kiba sah na ka jong ka kynti jong u, um bat ïa ka jingbitar junom. Namar u sngewbha ha ka jingisynei. Nga khot kane ka khubor, uei uba kumne U Blei jong nga bad jong phi? I dei U Blei uba map ei. I dei U Blei uban map ïa ka jingbymhok, ka jingbymman. Lada ngin kylla ba mut shuwa jong ka por, lada ngin kylla ba mut shuwa ba ka jingbishar kan wan, lada ngin kylla ba mut, ngin pdiang ïa U Trai Jisu U Blei, un map ïa ka pop jong nga bad jong phi. Un phai pat bad un isynei ïa ngi. Un ïuh ïa ka jingbymhok jong ngi hapoh ki sla jat jong u. Men bret ïa ki pop jong ngi sha kaba jylliew, ka duriaw jong ka jingïeit, ka duriaw jong ka jingmap ei ka jong U Trai. Men pyndep ïa ka jingshisha ha u Jakob. Ba ka jingisynei u Abraham kumba la smai ha ki kpa jong ngi naduh ki sngi mynbarim. Ngi don U Blei jong ka jingïeit, jong ka jingmap, jong ka jingbishar bahok. U Blei u leh kum bym khmih ïa ka aïom jong ka jingbymtip. Hynrei mynta u hukum ïa ki briew kylleng la kylleng ba kin kylla kaba mut. Ka dang don ka por ba ngin kylla kaba mut, ba phin kylla kaba mut. U Blei u ktah ïa phi lyngba kane ka khubor. Ngi don ïa U Blei u bahok, u bakhuid, um lah shah ïa ka jingbymman, ka jingbymhok. Ka kitab Mika baroh kawei ka pyni ka dur jong U Blei u dei uba don bor. U isih ïa ka pop, u ïeit ïa ki nongpop. U Mika u maham ïa ka jingbishar ka jong U Blei. Ba u tyrwa ïa ka jingmap ei ka jong U Blei ïa ki briew ba kylla kaba mut. Ka dang dei ka por, ngi dang don ïa ka por, kylla kaba mut. Pdiang ïa U Jisu Khrist. Nangta jong phi kiba kwah ban kylla mut ban pdiang U Trai, sa telephone sha kine ki number. Wad ïa ka jingïarap, phai sha U Blei. Ka dang don ka por ban phai sha U Blei. Trai, nga ainguh ïa me ko Trai. Uei uba kum U Blei jong ngi? Uei uba kum ma me, A Trai? Uba map ei ïa ki nongpop kiba kylla kaba mut. Ngi don ha ka imlang sahlang kaba la ïathaiñ jar lang ko Trai, ban pynngat ïa ki briew sha ka jingsniew, ka jingbymman. Ka don ka jingïabeh mrad ko Trai. Ka don ka pop, ka jingbymman, ka jingleh jubor, ka jingshah lehbeiñ shah lehkhoh, byrngem byrsit ko Trai. A Blei jong nga ko Trai, me peit na bneng, me i ki briew ko Trai. A Blei jong nga, nga duwai don ko Trai kiba shem jingeh jingjynjar. Trai, ki ap ha me. Trai, ki don ki duh bor duh sor, ki niang joit ko Trai. Men bishar ïa ka kam ka jingeh jong ki baroh ko Trai. A me u nongbishar bahok. Bishar ïa ki rangli ki juki, ki duk ki suk, kiba shah ban beiñ ban khoh ko Trai. Ïeng ban trei ha ka ri ka nongbah. Ban ym da kiba kylla kaba mut ko Trai, kiba kwah ban phai khmat sha me, ba kane ka dei ka ïa ka por. Ka por ka dang don ko Trai ba ngin phai sha me. Ktah da U Mynsiem Bakhuid, kan jia uno uno ban khot kyrpad ïa ka kyrteng U Jisu Khrist un pynim. Ainguh Trai, me sngew, ainguh me map ïa ki briew kiba khot kyrpad, pynkhiah kiba pang ba shitom, pyllait kiba la shah ban mraw. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga duwai, to phin long kiba la kyrkhu jong U Trai. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.